pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. U Erling Haaland, u rangthep kol ba tbit tam ka Manchester City, u la ïathuh bad pyni paidbah lyngba ki social media ïa ka magic kaba la pynlong ïa u ban long u nongthep kol uba tbit tam mynta ka samoi, uba la thep haduh 45 kol na ki 39 tylli ki jingïalehkai ba u ïalehkai na ka Manchester City. Kumta, lada phi kwah ban tip bad ban ïohi ïa ka magic kaba u Haaland u ïoh, kaba la pynlong ïa u ban ïoh thep haduh katei tylli ki kol, peit haduh ba kut kane ka video. U Haaland, uba kiba bun ki rangap dien ki la sheptieng na ka daw ka jingtbit jong u ban thep kol, u la thep shi kol ha ka League Cup, lai kol ha ka FA Cup, 11 kol ha ka Champions League, bad 30 kol ha ka Premier League. Haba pyni ïa ka magic kaba la pynlong ïa u ban long u nongthep kol uba tbit, u Haaland u la pyni ïa ar tylli ki bitor dud, da kaba bat ha kti bad da kaba dih ruh ïa ka dud na u bitor. Kane ka jingpyni u Haaland ïa ki bitor dud kiba dap da ka dud ka long kum ka jingïathuh sha ki paidbah ba ka dud ka long ka magic kaba ïarap ïa u shibun ban khlaiñ ka bor met bad ba un ïoh thep kol. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.